Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Kat nang ïaid ki sngi bad ki por, ka kam leh isynei u Bah Estensyiem Jana Nongbet kum u riew trei mon sngewbha ka la sdang ban por stet ha ki thaiñ Mawthad Raishan bad ha kiwei ruh ki jaka. Bad kane ka kam leh isynei jong u Bah Jana, wat la ka la sdang la slem bha, hynrei ka la sdang paw pyrthei ha u snem 2020, khamtam ha ka por ba don ka lockdown. Ha ka 5 tarik u Rymphang 2021, ka shnong Mawkyllei, ka shnong kaba don 250 tylli ki longïing, da ka jingbym poi pyrkhat, ka la ïoh pdiang ïa ka jingïarap ba sbun da u khaw na u Bah Jana, ha kaba baroh ki longïing ki la ïoh pdiang mar 10 kilo u khaw. U Sordar jong ka shnong Mawkyllei, u Bah Kwingli Marwein, u la ïathuh ba ha ka snem 2020 ki la don katto katne ki riew trei mon sngewbha bad ki seng trei mon sngewbha kiba la wan ban ïanoh synñiang lem sha ki paidbah ka shnong. Hynrei kaei kaba la leh u Bah Jana ka kham pher na ki, bad ka jingïapher ka long baroh kiba wan ai jingïarap sha kane ka shnong ki ju jied ïa ki longïing, hynrei u Bah Jana um shym la jied, hynrei u la ai lut ïa baroh. Bad kane ka da pynkmen shisha ïa ki paidbah, namar baroh ki ïoh bynta lem bad ban ïoh 10 kilo u khaw kawei kawei ka ïing ha ki nongkyndong kiba im da kaba bylla sngi bad ka rep ka riang. Ka la long shisha ka jingkyrkhu bad ka jingkyrshan ïa kiba bun balang. Ne ka shnong de ka dei ka shnong kaba duk shisha, hynrei te ngim nang khmih lynti ba kino kino kita kiba ngin shu ïoh ei, hynrei da kane une te u briew te u nga trai u don kata ka mynsiem, kata ka mynsiem ka long ka mynsiem ban sngewlem ïa ki paidbah, une u briew u long to uba don kata ka mynsiem jong u paidbah. Ngi ruh ngi pdiang sngewbha na ka bynta ba i la tyrwa, te ngi ruh ngi pdiang sngewbha, te mynta ngi la sam ïa une u khaw na ka bynta jong u. Kane ka snem 2020 te ki la don kiba wan ai khaw ha kham ha shuwa. Wat u MLA ruh u la wan ai une u khaw, te wan ai ei, hynrei u ai tang 17 pla. Te namar u MLA nan te ngin ym ong ba u don kata ka mynsiem ban shu ai ei, hynrei ngi ïohsngew ba ka la don kata ka skim ka sorkar ba kan ai une u khaw ïa ki MLA ba kin sam ha ki paidbah. Te hynrei ïa kane ka shnong ka don haduh 250 ïing, u ai tang 17 pla. Te ngi ka shnong ki rangbah te ngi la shu peit noh ïa kita kiba duk kham, ki longïing kiba kham duk palat ban long kim bym, ki bym sa, kim ba ïoh ong, bym long ïoh bylla te kim ïoh ong khaw shuh, te ngi la shu ai beit tang ïa kita, tang ngi la shu jied. Wat sha clear ruh u la wan ban ai khaw ne shnong Mawkyllei. Kumba kumjuh kumba 15 byrni ban wan hap khaw ne ïa kane ka shnong. Te ban ai khaw ïa kiba duk. Te ngi ruh ngi la shu ai kumta tang ïa kita kiba duk. Namar ngi shu jied wat kiba duk ruh kim lah ban pynkot, namar ki bun kiba duk te kim lah ban pynkot, te ki dang sah. Te ka don kane kawei ka seng bhalang te ki don kata ka theme. Te ki la wan ban ai khaw ne ruh, kine ruh wat ki seng bhalang te ki la lah ban ai haduh 45 ïing. Te ki la ai tang ïa kita kiba duk, te ki la wan ai hi da lade hangne. Te nga dang mut ba un leh un ai tang ïa ki longïing kiba duk, hynrei te shisha hangne Mawkyllei don kita ki la bun ki kham longïing kiba duk. Te hynrei kiba riewspah lehse kin don wei arngut, hynrei te ma i te i sem kheiñ ïa kata, kim da don por lehse ban da jied kumta. Te i la shu ai salonsar noh ïa baroh 10 kilo khaw na bynta ki paidbah shnong Mawkyllei. Te kane ka long ka jingkyrkhu ban ïarap kat 10 kilo khaw ban ïoh ei, te ki la ïoh ban kheng bylla, ka la long ka jingkyrkhu ban ïoh ban kheng Hei jaka ban thied khaw ban leit bylla ruh ki la ïoh ban khiang noh da une u khaw ban leit bylla shuwa, te ka la long ka jingïarap, ka la long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah nongshong shnong hangne Makulei. Ïa kito ki longïing khamtam ha kito ki longïing kiba kham duk tam. Na ka liang ka jong nga ba ar syiem ne nga wan ha ka jaka jong i Bah Eston Sing Jana, nga la ïoh ban ïakren bad i Bah Jana naduh mynnin. Na ka liang ka jong i ruh i la mut ban wan shane shapoh Mawkynlei, khamtam ban ïa kynduh ban ïohi hi da la ki jong ki khmat ïa ki kup shiliang ki sem shiliang kiba don ha kane ka shnong. Te na ka liang ka jong i ka la leh ïa ka kam kaba bha tam. Te kumba na ka liang ka jong nga nga kwah ban pynshai khamtam ïa ki nongshong shnong hangne kiba dei napoh Mawkynlei, kam dei ba i leh janai tang nangne. Hynrei kumba ka la ïaid lynti ne ka jong i naduh ka snem 2020, i la leh ïa kiba bun ki shnong kaba dei hapoh Mawthadraishan. Te lehse ki dang don ki shnong kiba kim pat lah ban pyndep. Na ka liang ka jong nga nga kwah ban pynshai hangne ba kito ki shnong kiba pat ïoh te kyrmen ba ha kawei ka sngi kan sa ïoh. Bad kawei kaba nga sngewtynnat lehse kaba nga sngewkmen ka mynsiem ka jong ngi ka long khamtam ïa kine ki duk ki suk ki sem shiliang kiba ïakynduh khamtam ha ka pang ka shitom. Na ka liang ka jong i ruh i kloi ban ïadon bynta lang ban ïarap ïa kito kiba kut ka lad ka speed. Te ha kaba ïadei na ka liang i Bah Jana nga ai khublei ba nga ai kitbok ïa i ba ma i lehse i leh ïa kane ka kam ka long kaei kaei ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawthadraishan. Bad kumjuh ruh nga kyrkhu kyrdoh na ka liang ka jong nga bad na ka liang jong ki shnong ki thaw kiba la dep ban ai jingkren naduh mynne, ki la ai kata ka jingkhublei ïa i Bah Eston Sing Jana Nongbet ba lehse na ka liang ka jong i in biang khamtam ha ka kamai kajih, ha ka shait ka khlaiñ, ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba in biang kamai kajih khnang ba in lah ban leh kham bha shuh shuh na ka por sha ka por, khamtam ïa ki duk ki suk ki rangli ki raitong kiba ïakynduh ïa ka jingeh. Te kum shi kyntien nga kwah ban pyntip i Bah Eston Sing Jana i dei nangne napoh ka shnong Nongumkrem ba shong kha hangtei. Te lehse i dei trai shnong jong phi. Te lehse phi don kano kano ka jingeh ka jingïakynduh, wat nym lehraiñ ïa i, ka mynsiem jong i ka long ryngkat lang bad phi na ka por sha ka por. Te tang ine i kyntien nga ai khublei khamtam na ka bynta jong kine ki paidbah, lehse kiba kin sa ïoh ban ïashim ïa u khaw, te sa leit ban ïashim hangtai ha ka jaka kaba ki la buh ki nongpynïaid jong ka shnong, ki rangbah, ba phin ïaleit phin ïeng lain, lehse ba phin ïoh ïa uta u khaw kumba la ong mynne ba na ka liang jong ka shnong ki ïa pynman 10 10 kilo shi longïing.